lynti ki da phawa. Sawdong sawkun Diphu ba long shad u Khasi. Kata shynrang ïa sdok ti lang. Ka jingpynbna kaba ïadei bad ka Shad Suk Mynsiem kaba pynlong da ka shnong Tangmang hapoh ka madan Shad Tangmang. Kane yn pynlong ha ka 10 tarik u Jymmang 2025. Kumta ngi la khot ngi la wer ïa phi baroh ki para doh ki para snam ki kur ki kha ba phin ïa wan ban pynshngaiñ lem ïa kane ka Shad Suk Mynsiem kaba la ju pynlong ha man la u snem. Bad katkum ka jingpyntip la ong ba ka shnong Tangmang kan pynlong ïa ka Shad Ïuh Kjat kan dei ha ka por 12 baje shiteng sngi. Kin don ruh ki kali ki ban leit shaw ne leit buh ïa ki nongshong shnong kiba kwah ban leit ha katei ka sngi. Ki shnong kiba la ñiew kyrteng kynthup ruh ïa kine harum: ka Nongjri, ka Suktia, ka Shiliang Jashar, ka Umñiuh Tmar bad ka Mawlam. Kine ki dei ki shnong kiba la pynkhreh ïa ki kali ki ban wan shaw. Ka por wan shaw ka jong ki kan dei ha ka 10 baje mynstep bad ka por leit buh kan dei ha ka 10 baje mynmiet. La dustur la riti ba ngin ïeng hok ha. Kan don ruh ka housie bumper, ka dor bai tiket kan dei 100 shi tiket, shi sheet 1000 tyngka. Ka thong kan dei 1,50,000 tyngka. Ki don ruh ki kyndon kiba la ai jingmaham lypa. Ym shah ban pyndonkam da u leit hynrei tik da u khulom ïa ka tiket housie. Lada jia ba thut ha ka suiñ bneng yn pynkylla da kumwei pat ïa ka housie. Ym shah ban pyndonkam da ka pisa thong. Ym shah ruh ïa ki nongdie ba kin die ïa ki jingdih pynbuaid, bad ym shah ruh ïa ki nongthied ba kin thied ïa ki jingdih pynbuaid ban dih. Ym shah ruh ban pynmih ïa ki kyntien khlem akor ha katei ka lympung, bad uno uno ba la pynkheiñ ïa katei ka kyndon kaba la mana, yn kem bad yn ai ha katei ka aiñ. Khublei shibun.